berkubur nagaslem jong unongsan hima. Review meeting menta kejadbit na kebenta ka jingtip jong kipai ba nong song snong jong kejelak lengba jong pi ngakwa ban pentip ya ki katu kani teli kirai ki banglasim menta kejadbit kumba filatip ba ka containment measures haporo ka jela jong kemekala ka trekam bat ka order ka beladep ni ong bahadu ka live howe trik jong uniu penai mi menta ka janit ngilarai ba ka containment measures ngin dam beteng nadu ka live howe trik hadu bangin da pentip da kumway bat ka containment measures ka bangingisim ya karai kilong kumne harum but kani ka containment measures ka bamut ka kontup ya ka jela meklaya jongi parok away ka benungkong nginum sya ya ki political ki public social religious gatherings ka bamut ya kini nginum sya kontup ru ya ki kenja meetings ki kenja training ki ba bon jaj ki ba bon rukom ba kin pli ka ba ar ka jingrung jong ki tourist siapo ka jela megala ngin nampat sya ba kumju ru ki jaka jungok kai keleng saudong jong ka jela jongi ya kataru ngin dang beteng ban kham yaki ba banyak tu ang ne ya karai ka menisim ha ka review meeting ki department lani ki jingtrei ki ba nem hap hapo jong kani ka lockdown hanya is kasils jongi berakaway ka benungkong kalong ka health services ka ba kentup ya ki emergency services batru ya katuka vaccination drive kabingi ong lani kecing eye injection kabaar ki medicines ki dawai ki pharmacy kabalai kajing ya jong kini ki kali ki essential commodities essential goods kabasau ki briu ki ba yad na kawe ke jaka si kawe ke jaka kabandon aga duty essential duty kami om kum ki medical team ki officials ki badai pet ya ka COVID-19 ki police ki security ki armed forces ki civil defense pat ki home guard ki fire and emergency services ki nong trei jong ka electricity ki nong trei water supply ka municipal services nang ta kinong tray jong ka PDS ki public distribution system niyon nang ta kinong tray ka IPR information and public relations nang ta ka telecommunication services bat kumju ru ya kinong to kot kubor print and electronic media sa kaway pat ka bangi siya ka balike na kani ka lockdown kolong ka rep karyang hakinong kendong ka ba kentup ya kabaret kuai ki rep tempo lani ki ba de kuai ki ba de tempo lani ki ba de sensar ya kiniru kumangong pi ngisya ba kin trekam tangba ki hap ban but perkin ya kajing penbit penbiang na i deputy commissioner jong ka is kasils barok away bat kabakadu ko ngisya kalong kajing bela sispas ni kabangi om ka MGNREGE ha kinong kendong jungi ya kaniru kan like no napo jong ka lockdown ki jingila kai sports borok ki jingila kai sports ya kaniru ngin empat sya ban play kabasaw ka inter district movement ngin le
kum bajule ke restriction kan don ke jing perking kan don light no ya kitu ki kali ki bangi ong ki transit vehicles ki bahagia leng ba jong ke jela joni ya kata ngin sya tamba kin hap ya leng ba ki entry point ki ba nakalian ke sorkar kala bu kerpam bakin cek nadong syadong kawai pat ya ka khayi ka pateng bat ka Bangladesh ka bangi ong ka international border trade ya kani ingin sya ka bamud nadu ka life way trade tamba ya ki restriction ki regulation Isanya haki deputy commissioner bakin le ya kabadon kam bat kawai pat ngila IT biang haki deputy commissioner na kaliang joko serka balada ki idon kam ya kanuk restriction lene ya kanuk imposition ka baki idon kam katkum kajing dawa lene katkum kajing idon kam halaki jong kia district ya kaniru ni IT haki deputy commissioner bat menta ndesu tang deputy commissioner ni IT ru sya kitu ki SDO civil ki badai pet ya ki civil subdivision hakeleng saudong jong kajela Meghalaya ar kabengi kren hakani ka review meeting kabengi simru ya karai Namar barok ngilatip bakal lockdown hapo is kasils kadang trekam bat kadai ban kut hakalai hui trik jong uni ubnai mi porsan baji te hakani ka review meeting mentaka janmit nglasim ya karai ba ka lockdown hapo is kasils kan yai teng hadu kah nyau terik por san bejimen step jong ubenai jun arpaway tanba ngindon ke relaxation katu kani ke jingsya ban play ya kikam kijam katkum kajing idon kam kita kilong kum ni harum Deputy Commissioner East Kasils in Pintikena ba kine ki marbam ki mardi kide ban boy sya kisnong ki thau bapher jong ka East Kasils barokaway katkum kajing don kam kabaar kata kabangi ong ka home delivery menhakani ka lockdown ngimsya tenrei menta ka ganti ya kani ka home delivery services ngisya but ka permission ansa ai da I deputy commissioner jongka East Khasi Hills kabalai ka inter-district movement jong kibriu hapo East Khasi Hills ladena East Khasi Hills syakiway pat ki district ya kaniru ngidang perking bakanum don kajinya yai laiklan na kawi ke district bakin room chapo ka East Khasi Hills lane bakibreu ki bana East Khasi Hills bakin lek syakiway pat ki district kawai pat kabenta kolong ba kito ki office sarkar India Kintrekam kumju tan kitu kiba nakaliang jong ka home department kala ya ko order nadu ka khat pratrik ubenai me arpaway bat kiwe pa kintang khang hadu ban petip da kumway pa kawai pat ki state government offices katkum ka notification ka bala penmi da ka personal department kitaru kintrekam bat palat nangta ngenepat sya ban play ya ki office sarkar
State Bank jong ka India ka main branch, ka Light Umkra branch, bat ka Secretariat branch, kan trekam, kan play, tamba, tang kandiat ki staff ki day banwan, hapo ka office, nakabenta, ban pendep, ya ki business kam tam kwi day, bat ki government transaction. Kawipat kabang ban pentip, ba barok ki ban, hapo East Khasi Hills, lasya bakin play, haka life way trik ubnai me, bat ka sitrik jong jun arpo way, with limited staff, nakabenta ki urgent transaction. But kide bankam hapo saubaji janwe. Ki post offices nginsya ban play, haka artrik, lightrik, bat sautrik, jong ubnai jun arpo way, tang katu kaningut ki staff ki badai bandon. Kebenginang syak susu benta kolong ka e-commerce activities, bat kitu ki courier services kebengiong, yakinero ngisya, bat ni IT ha i Deputy Commissioner jong East Khasi Hills, ba in regulate, bat ruban ai ya ka permission. Nangka wepat kidukan kitu ke hardware store, kidukan de tiar ya ki ying kisem, ya kaneru ngisya katkum kajing idon kam, tang bayakan ngi akajing staff, jong i Deputy Commissioner ba in regulate hakata kadur ba kanumdon kajing ya rois palat. Kawaipat kabangingisya kalong ba kini ki kam construction, lapi ong ki private, lapi ong jong ke government, kitu ki bang don kam ban ong ban warra ya kinong tray nakawi ke jaka, sakawi pat ke jaka, ki bakila don lepa hasait, lane hakatu ka kampus lane ka premises, ya kataru mentangin siya, ba kinsdang ban tray kam no, kabamut nadu ka life way trik, jong uni ubnai ubamenta. Kajinglet on tap, lani kajinglet on thang, ya kibayap ngisa tan sipongut, bat kataru kolong da kaba pentip lepa sya i Deputy Commissioner. Tip kibedai buat COVID-19 mentah kesini arfratarik benai me arhajar artuai ki kes ki bathama mentah kasih ki long news pak lai tuai ki covered cases ki long khandai pak sau tuai kes barok kelum lang pok kejela ke tuni ki don rahajar arfsan nakini lai hajar haspa prafsal kita nampak East Khasi Hills, si hajar lai spa shfo apa ribhai, kita kelab no, mentah kasih kilong arfo, nampak East Khasi Hills Kanyau, West Jangka Hills Iway, Ribhai District Iway, but West Garo Hills District Iway. Kini kilong jing pentip mentah kasih. Let's see what